Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Dak. Ki shi kurim ki la mynsaw baroh ar ngut hadien ba ki la shah dait kynsan kynsan ha u ksew pitbull ha Ghuman Nagar, Patiala, jong ka jylla Punjab, bad ïa kane la ïoh ban ring lyngba ka kor CCTV kaba la por bha ha ka rynsan social media. Kane ka la jia ka 11 tarik jong une u bnai, katba u Ankit Sabharwal bad ka kurim jong u, ka Shifali, ki la leit sha Ghuman Nagar ban peit ïa ka ïing wai da kaba don lang bad u agent. U Ankit u la ong ba une u pitbull u la mih ha ka por ba plie u agent ïa ka gate, bad mar ïa mih u la sdang ban dait ïa ka Shifali bad ïa u ha kti bad kiwei ki bynta jong ka doh, bad ruh ïa ka Shifali ki la kit noh ïa ka sha hospital haduh ba hap ban shah puid noh. Katkum ka video CCTV la ïohi ba une u ksew u la dait ïa kine ki shi kurim, shiphang na kjat, shiphang na syngkai, bad ruh la ïoh bha ruh ban dait ïa ka Shifali ha ki bynta jong ka kti jong ka mon jong ka, haduh ba ka la mih snam bad ruh la hap ban shah puid noh. Ka trai jong u ksew ka la wan ïarap da kaba sympat ïa une u ksew da u dieng, tang ba um pyllait satia ïa ka kti jong ka Shifali, bad hadien pat la wan ruh da kiwei ban shoh ïa une u ksew ba un pyllait ïa kane ka jingdait, kumjuh ruh ban beh noh shapoh ïing. U Ankit u la ong ruh ba la pyntip ïa ki pulit ha kaba la kyrpad ruh ban pynshitom ïa ki trai jong u ksew ba pyllait ïa u ba un ïaid kumne. U Mayor jong ka Patiala, u Kundan Gogia, u la ong ba yn khang ban buh ïa ki ksew kiba ju dait briew, bad ruh ba yn shong pyrkhat ruh ïa kane ka jingjia ha ka jingïalang jong ka Municipal Corporation.